konrak sang ma ha ga aja kat pra election campaign jong ulai lap baka first agenda ga jong ka de ka new Meghalaya lada ki pai ba ki jit ya ka National People's Party ka berega party jong on sa aya kata ka new Meghalaya yangi pleng mantala pausay baka ta ka new Meghalaya ka baka ta ka seng NPP kala kular lang ba uno konrak sang ma ka de gani nakaba ailat ya ka sarkar Asam bakan sna ya ka border outpost hak ki jaka jong ga Meghalaya ailat ya gane ka sarkar Asam bakan encourage ya ki jaka jangi bantu ban shim ki jaka jangi ban ailat ya ka company Star Cement bakan ti yo mau shuni claim dan kami public hearing ban ailat ya ki company na Barzela na metaban snai ga Hydel electro project hangte hawa umngot ban bun sa ki wai pat kita ki jing det arsap ki jing det tu ki jong ki ha kata kerting jong kata new Meghalaya pleng kane kade new Meghalaya saki bar ka ba khamla ran dat kham susi ka long ba ka party UDP ka party PDF ka party HSDP PDP kine ki bade ki seng rulum ki bangi ko pa ba rulum ngela khmi unti ba bakin krane e hlor ki mat ki ba yede ba kayap ka im jong pa ba hanre ki neru ha ba ki don ka suki ba ki song ki la klet ya kata isu zai ban ru jong ki la klet ya e ka ba ki kine ki pa ba ki rajit ki kum ki nong mi khmat kila kat kena kei barok ki sengap jar ki sengap man ki kram perwa ki kram kuslai ki supek ya ke ke ba kena ka sarkar MDA hapok gajing ram jong NPP kam tam hapok gajing ram jong ki arngut kita ki beregi sipara kila su sengap kila su longkum kita babut na todong jong kini ki arngut ki nong yelam jong kena ka sarkar MDA kene kolong gajing la ran ke badu kata-kata ya gitu ki nong mi khamat ki badena ke seng rulum kam tam ki bala judan mentaru hari kam seng bahalang Handre anda gila poe ke suki pede kila su sengap jar kila su pek kaya ke kene ke baka jat beruji ke sa yu rot ke sa nyon ben